Gorman ko para haganagi ukrish Bakhuid tong Dubai nagabinda Stephen Warlapi baudong ke jimpang jing shitam Dubai ru nagabinda Gloria Balang bansa shakpui minda kasni hospital Dubai ru nagabinda Iwan Plihun Lington on light baron hapudeng ke jimpang krain pelai duriai Sim je was Bakhuid nong baru baning kau nong baru iwe. Sngi tonginang wanra hakamau tu trai ya baru ke jingang nur jangi ke jing don kam jangi agak ke Sngi ke Balang ka kin mau burom ya u Ambrosius Bakhuid u bishop Bapawnam jong ka Milan Italy la treishi tamanya da ya ke jingai tongin duai dan baga jingai silent jungu ya nakabenta ke jing tumu baper ke jongi nakara party phiru ben duai nagabinda ka Bible convention haganega Sngi sai jain autrain karku kardo ya bauro ki bawanshi menda ha kerteng upang barukon badomen sim Bakhuid Amen. ka jinga e jung utrai jung yu Jesus Christ bat ka jing e jung uble lem bat ka jing ya sulak jung men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barro Rengka bat phiru ko himen ko para tongin sangesh por ban pan map nagabinda kilait jongi baro utrai upen kan mau yangi wan pi baro ki bashitam ki bakia jingit ngangan penjatai tiapi midon bon ki jingit apo jongi midon bon jai ki jingshitam apo jongi banginang aitino ninam benshet ya baro ki jingit bakia jongi shau jisu paun map yangi wan pen kuid yangi wan penjatai yangi ha ka sanda jongo ha ka jingit ka jong
sang ekspor ban pan map Kotrai Jisu pen slay yang i daga jingi jame daga jing map ka jame pen kuid yang i na ki pop aro ke banulele na palam how play button ball aro bade kapi ko himen ko para mangle pop shibun nge daga jing parka daga clean daga kam daga jing le kle daga jing le palat junga daga jing le palat junga daga jingle palat bakrao e changa namar kata nakarpat ya kamaria Bakhuid kabayaisa kate soti yagi angel bakiri koi badia pi ko himen ko para menduai nagabinta changa how try ublay jungi ublay badon bor bar unis ne yangi badandala mapigi pop jungi unyalam yangi shaga jingi bam jukut amen. Traiken rat ko blei sneyangi Traiken rat ko blei sneyangi Kristu mako Kristu rako no Benim jangi benim yangi top nginia Dubai ni Dubai nagabinda ki bapang ki bashitang na padang chungi ni Dubai nagabinda baro ki kun ki barang ka padang ki jing jar ni Dubai nagabinda ka Bible convention hagane ki inside jain au trai un chimdi pura ya baro ki kun ki bawan ban kar pada ka majun ko blay badon bor barro me uba hukum iangi ben penkrai lendi ya u Chris utrai to ai ha ke jing spoon jamme ba enom don ka jing talot ka ban pentai iangi ki batrang ia ka jing don lem ba pendengen jangu nong penkia na bening u ba im bar sen sha rangkat bad me ha ke jing elong ka be jung men sim Bakhuid wei ublay junom la junom amen. Kecing pulih na kitab Isaya ditulupa. Bat noken pin yanu jor yanga. Bat pin yasrim yanga. Uong Bakhuid. Hakmit yalaki kemat sejrong bat topeng. Mano bala tau yakini. Utaken ubala penrenti syriak yaki paj beneng baro. Bat ubala ai yaki laka kerteng-kerteng. Namarba. Ulong ubadan bor bat upa klain jende. Om syam duna uwei naki. Ko Jacob balai te piud ko Israel balai sya piknyum. Utrai yoi yak kupar long briu jonga bat yaki hok jonga ublay kain snap. Hato pim tip hato pim ju yosngau. Utrai ulong ublay pom cukut ulong unong tau ubla bu put ya kapertai ju thai ju telon omla banteu ya jing syampang jong wai bor ki baswai upen klan ya ki paduna ka bor kasor ki samla senrang ki la pan telot bantai
ปัทบาดังขีดังสันกิละบันลวยเรจาร์กิบกระเมนเฮาตรายกินสายยอบอร์ทไม่กินซาเซยทับเนียงบันเฮร์เชจรองคุมกิปุกนีกินสมาระบัดกินอมไทยกินยายใส่ยายฮันเรกินอมลวยกักเตียนจงอุตรายมิสมุยาวเลยsi mereka sam si sepak lain nampak nyos pak kendai pula nyos pak kendai pulaวันเกิดผู้ร้อยไอ้งูมันสิมจงอาเกิดแทงอุตรายตัวสนงูวัดเกล็ดชูมันสิมจงอาจิงพาอุตรายผู้มากีปอบจงพาจิงปังบาโรอุจูเป็นกอดเป็นเคลียนายกาจิงยาบยาพาอุปลาจิมวันเกิดคู่ร้ายไอ้งูมันสิมจงอาเกิดเจงูตรายตัวสงงูวัดเกล็ดชูมันสิมจงอาอุตรายจิงอีอยู่เทหาพาจิงอีมูดาบดากีจินเท้าบาพาจิงลองสำลาจงพาอุเป็นธรรมไมวันเกิดคู่ร้ายไอ้งูมันสิมจงอาเกิดแทงอุตรายตัวเสียงูวัดเกล็ดชูมันสิมจงอาจิงพาอุตรายอุจูเลหอกอุตรายกาจิงบิชาร์บาเบจบาหอกอุรายกาจิงยาดาอุอายกีบลาบันเบวันเกิดคู่ร้ายไอ้งูมันสิมจงอาเกิดแทงอุตรายตัวเสียงูวัดเกล็ดชูมันสิมจงอาจิงพาอุตรายกาอีดกาสบุนกันเรสุกีฮาบันบิตารูบาอิสเนอุตรายอุยายมาเบอุยายชัสเลวันเกิดคู่ร้ายไอ้งูมันสิมจงอาเกิดแทงอุตรายตัวเสียงูวัดเกล็ดชูมันสิมจงอาจิงพาอุตรายเลยังงีลำเนสัมปัดกัดกุมกีปอบจังงีอุนอมบิดาร์ยังงีเนชุนจูนอมวันเกิดคู่ร้ายไอ้งูมันสิมจงอาเกิดแทงอุตรายตัวเสียงูวัดเกล็ดชูมันสิมจงอาจิงพาอุตรายอาเลลูยา
utrai unwan ben penim ya ki priu jamu sukito ki balak reban ya kendu ya Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat piru. Kajing pulin yang ke gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kau buram habe kutrai. To wan syanga pi baro ke bashitom bat ke bakia jingkit bat nga ngan penjatai di pi. To ba ia ke lingkor janga bat hikai na nga na ba ngalom ubajemnud bat ubasnge verit kadonu. Te kamen siam jumpi kan shem jing jatai. Na ba ke lingkor janga kalom kabasuk bat ke jingkit janga kalom kabasting. Ka gospel jom utrai Kajing ero ya me kris. ko himen ko para beir kau trai Jesus Christ nginang yai puson shapangka jingkot ka jingver jangu Isaya nongya tulupa ya upaid Israel ban mane ya uble bashisha bad ngala batai minin ba kanega jingto jangu Isaya nongya tulupa ka wansha ki paid Israel ki badon haka jaka Babylon haka jing ring kampar bat kila don buon ke jinge hando don buon ke bala do jingkermen kabba kila saslem hando don buon ke ba kongu ya ki blay jong ki babik kari Babylon kila mane ya ki blay tao kila penhun ya ki blay tao bat kila ino yawe ya uble jongki ha ke jing jar ke jongki bat bon sin kila leip kinia hakamat ki ble jongkari Babylon kawe ka dao haba la penbore ki bat penting ye ki lem komta en sa peniap ye ki nitip ya ke jing jia baro kabajia habu Daniel ba laimut ki kon samla bat kila yang scam nagabenda u yawe uble jongi Israelendre buna padeng jongi kila kongu ya kis em ba kila pendam yalade hakamat ki beleitao ba dhangne u ya u Isaya nongya tulupa u kren shai kadar ya uble bashisha ulong nong tao ya ki ke baro ba de ulong uble jongu Jacob ba ladangi kongu yawu ladangi ya dia ke lendi jongu ngin sa snosting ngin sa snow suk mensiam ban ngin sa snow komen but en sa don ka jing komen ha ka jingim jongi en sa don ka jing light loid badu blay un kit ya ka jing kit baro ka badon ka ba yade bat ka met jongi ka ba yade bat ka men siam jongi kane ka long ka tin ba ai jing kermen yangi buon ki beriu habadon ke jing shitam habadon ke jing kit ha ka jingim jongi ki kalat ya uble bashisha habawan kano ka jinge hakama jongi ki koloi ban ino ya uble minda kamdam lele nagabenda jongi ki kristan u Jesus Christ bad lemba ka tin bala ai daw Isaya nongya tulupa u yalam ya bangaro u paid Israel shakane ka por jonga jinkamen shakane ka por jonga jingjom shakane ka por jonga jinglai loid u Isaya nongya tulupa udang penkre yeke beryo nagabenda ka jingwan jongu Jisu haga jingim jongi hoy haka por jongi lese kim yomad kim shimla yomad namar u Isaya nongya tulupa ulato yaka kitab ha usnem sanspa Henry po BCAA shua ka jingwan jongu Jisu but Henry udang ai jingkermen yaki
yaka ben sawan hagataga por kibriu kin sa light loid bakin mane ya uwe ubele omde ki blay tao tuminda kaya ka ba ujisu uhikayengi ne ka balang ka hikayengi lemba ka ne katin ngide ban sange ya baro ka jingwa jangi ya ki blay tao janga perte ngide ban sange ya baro jai ki jimmane blay tao ha ka jingem jangi ngi mane tang ya uwe ubele ngi mane ya ujisu ngi ib ya ujisu but ngi kongu iyavu bunsin habaki buriyu kila mane ye ki blay tao haga jakaba light luid kila kila long ki mrao jong kita ki blay tao nama kiba mane ye ki blay tao ki pan ye ka bor jong uksuid ki pan ye ka bor jong bammen ki nommane blay tao kide ki long ki buriyu ki bayalong paralog bad uksuid badigi dakaba pengun ya uksuid ki persyang banyo yakaba ki buri ki pan lese kalabalong jinggoy jingkia lese kalabalong kaspa kapo lese kalabalong banyo yakabor ka itiar jong kane ka porte omde na ka bening lese kalabalong ki kerdan don bun ki buri hakane ka juk ka mendaru ki terwa kum kene ka bor ki terwa ya kum kene ka bor nagabinda ban job hakano kana ka jingale don bon ki buriu ki ngay beach don bon ki buriu ki kloy bante kano ka boy haka medjongi haba ki terwa haki kum gini ki jingsuniyo but ki duwai haka we ke liang yaw jisu but ka we pat ke liang ki te ki ku boy haka medjongi ki bate ku boy haka medjongi ki shanya yano shania yaw jisu ne shania ka bor jong ta ku boy ne kino ki kinjatia haba ki bri ki buhaying ne ki batte ha ka mejongi ki ba pa dang don bon ki bri ki lekum ne ha ki bri ki batalot jinge hapadenge jinge ki jing jar habang istang ban yard ha ne ka rukom ko himmen ko para ngide ben killi yalade khato ngi jing ni kendai yaw jisu ublai ba shisha bad ni maneru ha ka jing talot jongi ya kum kene ka bor ka batarwa da ki brio te kane ka long jing long jong ka babylon ka lam mot nong mane blai tao but man nanda ha ka gospel news no jisu wan shanga pi baro ki ba shitom but ki ba kya jingit ngangan pinja tai te pi bon sin hapadengi kum kene ki jing shitom ne ki jingkit ka ba kya ni khalat ya oblai and jisu penkan mau yengi hapedeng baro jai ki jinge ha ka jingem chongi ngide ben kin mau ya ublai ngide ben kin mau ya jisu but ka dimbera ka penkan mau yengi ya kata ka jinkit ka bakia jongo jisu ka jingba jongo jisu ya ka dimbana shawulum calvary kalong ka daka shin jonga kanega jingko jongo jisu wanshanga pi baro ki bashitom ki bakia jinkit ki jingkia jongi ya ka jingshitam jongi u jisu koloi ban kit halo jongu badu jisu wang ke linkor jonga kalong ka basuk hangne linkor kadon arjait ki linkor ka ba jisu kadau linkor kaba ki piracy but ki jew ne ke niam jew kala benchet halo jongi brio ya ka ain ka rule baro na baro ki ain ko rule kabangi kadau hindris pa katlai tilli ki ain ki rule ki barit baria chapangi musli baro kabala pinkit halo ki paid israel da ki bahalor jonki minta ujisu ngam treshu ba pinkit no kum kita ki jinkit omde da ka bakit kum kita ki jinkit princess hosting omde da ka bakit kum kita ki ain ka rule bapindo sukmensiam Henry Jisu on kumno haba ni koloi ban aiti yalade how Jisu yaki jinkit kabang is no hapo jongi yaki jingshitam kabang idon hapo jongi hake jingem jongi kansa light luid namaru Jisu ulakit lupa yaki taki jinkit jongi barro nanda u Jisu tarwang hangi yaki linkor kabasting yaka jinkit kabasting baka linkor kabasuk kalonge jingi jongu kalonge jingir lembage jingir jongu ula perlong yengi ki basting ki basuk mensiam lembage jingsngeurit mensiam jongu ula perlong yengi ru ki basngeurit mensiam ban shashkor ya ubele iya ka sur jong ka perte saudong jongi ne ka sur jongi belaitao habangi kerlalong ki basarong
habang istang ban shanya yalade ngim shashkor shu ya ubele pinban ngistang ban paino shaki beleitao ka bor ka ba pinkemen koloyengi ka hage jingduai jongi lese kashim por lese ngiyong bale ubele uslem ban juba henre hage ne ka prate saudom jongi ngiyo jubab koloi ladangi pane ye ngiyo koloi henre haba yade bad jisu un penkrai yangi nadu ka por ka yangi hadu ka por bangi ya udang iarap yangi bangindut iyo iya ka bene kane kalonga jingwa jingdumu jonga jingwan jongu jisu ha kane ka porte ban penim yangi omde na kane ki jingshitom shi por ar por henre penim shi junom yangi de lemba ka ta ka jim penim shi junom ngin sa sting is no sut mensiam ngis ngau kumen kane kalonga jingkumen ka bane junom jingsuk ka bane junom bar ka jingim bam chikut tongin aiti yalade habu jisu haba wan ga jinge haba wan ga jingtunju bangin num kinran din bangin num kelon hakano ka daw na kano ka daw henre nin yaine badu trai ngin pediang pura ya jisu ha ka jingim chongi knamba undup la ban yalam ingi shagata ka jingim bam chikut ka bautarwa hangi kotrai jisu yarap yangi ki kon jame bangin nom bakala lendi hakamat ki jinge babun joy jai yarap yangi bani aine habaki bru ki tinju yangi dagi jimpen shoy babun jai yarap yangi ban kentai yagi dagi jimpen shoy kumbakin tait mame namar meterwa hangi ya ka jingjatai lempa ka lingkor ka basuk bat ka jingkit ka basting en yaro ya utrai Jesus Christ Amen. ko himen ko para tongin plai k chinget ke changi nganget ha ublei upa badon por baro unom tau ko pening bad ka kindo bad ha Jesus Christ ukun ba marwe changu utrai changi yau bala puna men siem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisuti yung palasyan popon Dios Pilatus la sana panayawu ulayang platet yawu ulakya siya kibayam hagasngi kabalay ulami paat na kibayam ulakyo siya bening usyang siya kamon ublay upa padon por baro nang daun wan paat ban bishar ikibayim pat kibayam ngangi hau min siem Bakhuid hakabalang Katolik Bakhuid hagajinga sulakirikoid hagajima ikipo haka jimi pat ka do haka jingi bam chikut amen Laispa prapuar Nalingkastem uso badabdo tak jong ka jingi jongi Kastem uso badabdo tak jong ka jingi jongi sim ku try sim yaki ai ti lud yalade sim ku try sim yaki Akti jomengi aiti Utur juwaina uding ike Tak jongka jingi jongi Utur juwaina uding ike Tak jongka jingi jongi Sim ku try sim yaki mi ai ti lud yalade Sim ku try sim yaki hak ti jong mingi ai ti to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga bar jompi
kalong kabapdiang kun ha ublay upa badon bor barro Tau try pring jing kyanek ti jong pi nakabanta ka jing ro bura bakerteng jong u kecing mentoy yangi pada ka Balang Bakhuid jong u paro ka wai to ai ko try ngi karpat ba ya ka jingkinia ngu blay jongi en terwa hame kalam sange ba en pendep ya ka ta ka ba lastang ha ka jingmaya ba pakentang ba ban pen tre hangi da ka bor ba karau ya ka jimpenim jame ta u kris utrai jongi Amen utrai undon rengka bat pi rengkat bat piru to kentiu ya la ki donut ikan tiu yaki shau try tonginai ngu ya utrai u blay jongi ka song hok bat ka day da shisha kalong ka badai bat ka bashong hok ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa bakoi ko blay ba don bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ ha ka jingwan baning kong jongu ula shim ya ka jinglong briu hapot jongi ba kunda ula pendap ya ka saintur haba mela mang nado menshua ba ula pli naga bindan jongi ya ka lindi shaga jimpenim bam jikut bakunda haba unwan biang ha ka bor ba ka burom ba habala penpaw lut ya kie baro ngi ki ba ap keme lindi ya ka ta ka sngi ngin yo binda ha ka ta ka jingkular ka bakrao haba minda nginud ban kermen bat kunda rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki ketsem bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bojang bane ngirwai ya ka jingwai ya ro yame katba klem sange ngi pen banam Ubakud, utrai ublay kipai, neng pertai sawada kaburam jongme. Hosana, Hosana, turai ublay shajron, Hosana ublay juno. Hosana, Hosana, tuai ublay shadron, Hosana ublay juno. ko himmen ko para tongin trang ya ka bor utrai ban wan ya halo jongi tongin karpad ya utrai ban pen kit ya ka jingkit jongi ban pen suk ya ki lingkor baro ayu nang shindi pura ayu nang man rung hapo jongi lempau men siem bakui ay bangin long ka ju badu trai ha ka do jongu bat ka snam jongu krampa paro ke jinge ka bangidon kin pet nangi in IT ki bayir ba toin jongi ki bedon ha ki hospital ay ki nang yo mahad ya ka bor ba mayan jongu trai menda ay ki met ka part jongi kin ki im rangkat bat ka met ka part jongu jisu ba ki nyo jingko jingkia ba pala ngi duai na gabinda baro ki kon ki bedon ha pedeng ki jing sosi ayu trai on pen sting ya ki baro ya ki kon ki bedon bun dau jong ki jing snow kut lat ayu trai na plai do ki dashisha melong o Bakhuid kotrai katamay jong ka jingkoid baro namar katang ikarpad yame to pen kuid pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pha yau men siem jame kum ka je halo jangki bakindup ke lalong yangi kamet bakasnam jangutrai jangi o Jesus Christ hakapor baladino iavu badala ka mons nilba ula pediang ia ka jingsha shiton ula shim ya upu badaka ba aingu iame ula kedia iavu badula ai halaki senran om to shim bato bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga
ia ka ba enaiti na ka benda jampi Hakaju kedu kamendala le abam ula shim ya kakuri bada kabaingu biang yame ula aya ka halage senran u tu shim batu dina ka ne pi baro namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut ya kabayan pen mi naga benda jambi bad naga benda ki babun ya kaban map ye ki pop to le ya ka ne ban ken mau ya ngam Kosnam bakardor jangu Chris to pen kud yangi pen kud yake men siam hadim pen kui to pen koi pen kia yangi but yada yangi na ubamen kajing maya jong kajinge Kata sin bangi banune upu Bani de yakane kakuri Ipen braka jing yap jong me go try Tata do men wa Namar kata ngi ki bapen menda ya ka jingia ba ka jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki babit ben ya hakama jamme ban shakri yame da ka bas ngeverit ngi kar pad yame bangi ki bayo binda hakamet ba ka snam ukris ngilong ki bala penyat le kawe da umen siem Bakhuid Takan mau ko traya ka Balang jamme kabala priyang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingin rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi fadan som administrator ng diocese but baro ki lingdo but ki riniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang ba kinde ki bala yoti anda ka ba karmen ya ka jimmi pa but ya baro ki bala klat no ha ka jingisne jamme to pdian ya ki shaga jing shai ka koma jamme To isne yangi baro ngi karpad yame knamba rengkhan bat ka maria teisoti Bakhuid ka kame jong bale u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Ambrosius Bakhuid u Francis Bakhuid bat baro ki rikuid ki bala pinsno bhayame pateng la pateng ngindup lang ki babit benyo bendalem haga jingim bam jikut parbangini ro bat bendon buram yame da ukun jamme O Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hamay ublay upa badon bor haga jingelong kaway jung men siem Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. Ko himmen ko parato ngin duway nagabinta ki jing dumo shime nga kot party pi bapin duway nagabinta ka Bible Convention ha kane ka sngi sai jain bat kane ka lamurus ngi bangi kerku ya ka ying temai palate nagabinta ka retreat center pautrain kerku kardo ya baro ki kun ki bawan shimenda lemba ka jingir sponsor kopa jengim Upa bening kalong ka Bakhuid ka steng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba ha bening to ay yang imita ka jimbam jangi ka ba alagasni batama yangi kirin kan jangi kumbangi ro imap ke beles niu yangi padwa dialam yangi shaka jimpan shoy and right to polite yangi naga basiniyo top light yangi karpat ko try na jing siniyo barro hage jing sporn jamme to ai jing suk jing sign hage sngi jangi kramba daga jing arab ke jing snei jamme ngi light barabona ka pop pagin yo jing da na ke jing jin jar barro kadbangi dang ap ke melindi ya ke jing karmen Bakhuid pat ke jing wan pa jung nam penim jangi o Jesus Christ
Namar ka jome ka long ka hima, ka jome ka bor ka buram, junom la junom. Kotrai Jesus Christ, me ubala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy, wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jingai janga balang jame, bad ha ka jings born jame, tai haka ya ka jingsuk, bad ka jingyata le kawe kat kum ka mon jame, mame uba im, bad uba sencha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai, kandon, para bo rengka bat pi, Rengka bat pi. dap da ka jingir utrai, tongin ya ing marken ya. Kukun lang bro to play, make it keep proper day, to skills and ayangi. Kukun lang bro to play, make it keep proper day, to skills and ayangi. Kukun lang bro to play, make it keep proper day, to ai jing suk yangi. Hakami ukun lambron janga bale. Hakami ubakit na ka pop janga parte. Sukito ka bala kosh aga jingka wai janga ukun lambrot. Ko kan rat ngam long pa song pa pa man rum ko ka yeng junga. Re shuang tan ka ti ka man sem junga ka sakya hi. Kan met pergas nam janga kris kan ri ngasha ka jingin panchika. Ka kominion men sim. Ko Jisu junga ngangi skem pa medon teli ha ka sakramen buku tam ka tuan. Nga e jame nalor ki e baro. Per nga trang pa men wan hapo ka men sim junga. Namarba menta kumni ngam laban priang yame ha ka sakramen buku. Tuan hapo ka donut junga ha ka jinglong men sim. Nga piam yame hala ka donut. Per nga penyesok yala debat me. Watsya bangan khatsu na me. Christ Jesus, pen kentang yang kumet bakhuid wan shong ne shirta snam nong siu spa nang ai bor ai sor snam na krung paryang atusan jing slur jing klein
traiken rat Skap ka jingkerpa Tu aingan ri Putrai Jesu Ngisngo yame Niyaro yame Ngimane yame Nagabindaga jingdon Jame hapadeng jangi Ngisngo yame Nagabindaga jingspoon Ye jame Nagabindaga jangi bahra Karku kardo Yengi ko Jesu Kadba medang wan hapadeng jangi Kadba ngilayok pidyang yame Taye ke bapangi Bashitong napadeng jangi Taye ke kuon ke barang hapadeng Jing jing chama Moon chai Tayo gikun ki bas ngakut lahat haka jingim jangi kabaya day bat ki inga sem bat kabaya day bat ka kaspa ka peo bat ka kaam ki jam tayo gikun ki badan hapadeng ki exam paper tayo gikun jangi ki barakhe ka sni ka mindagaski tayo gikun ki ban sasra sumar haki hospital paper ko Jesu bayi ay ka bahut jame nang manya halo jangi badan taru ko Jesu ya bahut ki kun ki ban sawan hana ka binda ka Bible convention hage ne ka sni sai jai tayo bin koi ki bahra le kambala halo jangi agamen sim agamen kapar jangi kurkuro ko Jesu ya ki ing batiman jangi aga daigasni bagilong milaban perlong ya ki retri nagabinda upai jame tin biang ko Jesu ya ki jingdon kam jangi baro kabadansa Jesu bayin ay bor ya baro ki kon jame makindum laban long ki bayarap spoon men sim ya ki kam yala jong kane ga senda Jesu karku kardo ya baro ki kon ki baran bindaman yarap ing man ki por hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. La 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 la. Tongin niya duwai. Ngikar paadi ka jingisne jume ko trai. Ta ai ba kanega jimbam bakinja blay. Kabala pinkud yangi nagi pop jangi kan pen kray yangi nagabinda ki sngi krao ki banwan da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon reng khad bat pim Rengkat bat pi. play badan bor baran karkuyapi upa baru kod baru men sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya kubar babha jang utrai daga jingim ka jampim Isau mo yaw. Nombar sao. Nombar besar. Tuhan Immanuel, Tuhan sius payu Israel, sius pa benriu ba melatau, ba urang lia jing lam rau, tukmen, ko Israel, ulajan wan Immanuel, to wan jing sad blame, wan bendren tiaga bertei, belajar sakma endalangom, bad waduk suidariam kapom, tukmen, ko Israel, ulajan wan Immanuel. Kaburam hokpa badukun na matsim Bakhuid. Mawkhlam ma menikong kunci mentawat barapori jenam la jenam. Amen. En yara yo try Jesus Christ jenam la jenam. Amen.